UMLA kamau plang ba Eugene dengdo hakasni thoding ula sampat ba hadu prapu kendai lak tengka ka work order na ka bentaban pentrei bat penbahaya ki jaka ya lekai ba pher ki badon haka constituency jong u ki work order ki ba buon ki dei na ka benta ya ki madan ya lekai football bat kumju ru ki jaka ya lekai basketball ki badon haka te kathan habakran hagani kasni UMLA badairu urang ya lekai football ba paunam ke India ula penpau bana lor ki kampen roy haka constituency ukwaru ban paikman wat ban kentiu ya ki jaka ya lekai namar kini ki jaka ban prang galawi ki samla na lor ba kaya rap ya ki ban naj na ka jing million basniu ki breu kalong ke eg bangi don kam e ada ngim don ki jaka lakai ki basic no ki grassroots facility shanong inyalam shanong impotenti ki kon ki jongi taka kom ka sport kawanra sibon kajing mentoy ha kajing long kajing man jongi ki breu by day baka discipline ka by day baka competitive spirit baka day baka no kajing ya lenti jong khna lana ka khna ha baki ya ha baki he kisan bat kinang ban pinbet pinbiang iladi ha kajing long kajing man ka jongki ngarung ayat kani lenti bat ngasu thu ba katno ka sport kawara kajing kala ha kajing im kejonga habai dai pat khamtam kajing long kajing ban kumnga bangalong menta kabai dai baka banang ban burami ki breu bai dai baka disiplin habangayat kalenti kisingkien tengah suba ka platform bangila ban ai khamtam ikon kiti kejongi mahakani ka pertai ka balong menta ka pertai bala jelai bala bon kijing kijing jenjar nong no ka shisha ya kata ka jingdon kam jongi samla ha bai dei ba kini kemudian football arpau teli namar ngi haborok konstitusi dot kam tam ki kena samla barki hep ki barit baki wei ki ba po konstitusi jongi ba ki bomdei konstitusi jongi ru ba ngalut ban om hang ni ba 4 judon lo satang iba SK sun kala projek badai pa jong ba Eugene bela projek iki meran football riu san riu benai lala melora adu arpo league meran football tekat nolai Eugene yo yang menjok hawe arjar apply ter hadu arpo pra pegi kam hai badai baka sport